Shusin hagawi kapor don sangut ki khana shi perlok. Kilong ki khana ke bejitu ki bamju pulekot bat ke ba imsngi tang haki kam kai. Ki jub uteng ya ki kam ke jam jongki. But what hagasngi hashwa bakin le exam ru ille shagawi ka party. But hakata ka party baro shimit ki adi ngobha ki shots ngobha. But hagasngi ka babut ka badai kasngi bakin le exam. But namar baki le party baro shimit ka met jongki kala thaj kala jrem. Kim don kata ka mood ban yele exam kata kasngi. Kumta baro sangut kile hau tau noi ka jongki. Dagawai ka jimut kila plan ban thok ya utau noi ka jongki. But hagata ka por kila pan por na utau noi ka jongki ba un ngobha ban postpone ya kata ka exam jongki. Utau noi kai ukuli ki ka dau balai ki kwa ban postpone ya kata ka exam jongki. Kita ki kena kila jubab kumne. Bah menhenin janmit don wei upara marjan jongi uyok pangkensan. But namar bagila isan ei paladio. Kumta ngilit ban yalam yu cho hospital. But namar baka hospital kalong ka bajangai ni haban gait daga kali. But enda ngilawan phai no hospital ka pungchor no ka tayar jong ka taga kali jongi. But haga jingker ki jongi haga taga sngi ngi kleman ra ya ka spare tire. But namar baka day shiteng sinya amdan kharkhana bangin repair ya ka taga tayar jong ka taga kali jongi. But kumta haga jingkut lat ni abaro shimit haga taga jaga. Ni klem yolat shu ban pulih bahaya ke kot jongi. But sakaweru namar bangi shongmet baro shimit ka met jongi kala thaj ka jimut ka jing berkhat jongi kam tre kam shu. Nakata kadaw ni kerpat ipi. Sar. Bapin ngobha ban postpone ya kan ke exam jongi. Uta uno hikai ruung to ka biang. Ya kan ke test len ke exam ka bapi de ban thok ban tagasngi ngan ban thok ipi la shai. Kita ki perlok baro sangut kila dap da ka jing kemen. Ya kata ka jing bha jong uta uno hikai jongi. Hagasi kababot baro sangut kita ke shiperlok ki wan ban kendo yo noi kai bakin tho ya kata ka exam jongki. But hagata kasngi tang maki hi ki ban tho ya kata ka exam. But kumta kata ka examination hall jongki kalong ka baklo je. Kumta uta uno hikai ula pensyong ya ki halaki jong ki kamera jongki. Ula ai ki ya ke paper bakin tho but uai ki tang artali ki jingkeli. Ka jingkeli ka banangkong kalong ka ka kerteng jongpi. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumni. Haga to komit ba ka puncture ka tayar jong ka kali jongpi. Kadai ka syaka ka ba syakamat ka diang kamon lani ka syaka ka ba syadin ka diang ne kamon. Pat namar bakini ki khna ki thok baro sangut ki thok la ka jong ka jubab. Bat hangta baro sangut kila syabat bagi thok ya utau noi ka jongki. Habang ay tho ipi ya kan ka jingi tho khana ngakan mau ya ka we ka kentin ka ba ongkum ne. Kalong ka ba suk yang bangin thok hagasin ka ba nangkong. Henry hadin pat ka wanra yangi ya ke jing e. Henry ladangi ya tho ya ka jing shisha. Hoj haga to kasin kala ban long ka ba kala ban long ka ba jinjar nak ta jongi. Henry hadin habot pat ka wanra yangi ya ka jing suk ya ka jing kemen. Namar bonsin ka jiakom ne bahabangi thok ya ka nugon ko jing thok but haga we ka sin pat man bo re ya ka to ko jing thok jongi ni haban thok lagi spatli. Bonsin ni perkhat ba da ka ba thok ila ban lait nak ne ka jing e. But nila laj na kata ka jing ha kata ka khalimat. Henry kani kalong ka jimbakla ka bakrau jongi. Ka perthai kalong ka ba pelun but ka syat tawir pelun. Kumju ru kita ka jing thok kita ka jing syukur jongi. Ba ladangi thok ni syukur ya kibru. Kata ka jing thok ka syat tawir berkawan phai hangi pat sajisin. But kishna pat yangi dagawe pat ka jing Hoj ka labandai haka jaka ka bangitre ni haying hasam jongi ni hapo jong ka imlang salang jongi ladang iya tho iya ka jing shisha kala ban wanra yangi ya ka jinge ha ka to ka khalimat. Henry hadin habot pat ka wanra yangi ya ka jing suk ya ka jingman. Henry ladang i thok ha ka sin ka banangkong ni hab ban ya thok baro si jing jongi. Namar ladang iya tho ya ka hok kanamdan kata ka pop kanamdan kata ka jing ting hangi. Namar bang iya tho ya ka jing shisha but ngila long kiba khoj namar nge tho ya ka jing shisha. Henry hakawe pat kaliang ladangi thok hoj ngila ban yo ya kata ka jing kemen haga to ka khalimat. Henry ni im haga ta ka jing im jong ka jing ting ni ting bayo ki wekin tip syapang ka ni ka jing thok jonga. Nakata ka daw ka bahayangi bangin ting mentah ban ya ka ban ting ha ka lawe jongi.